Saisi ni kapor mentang adap dagi jing sungu iblay ya kabanga yo pat banwan biang segi ying ge jong pi leng ba ni ke channel jong kapot net Gospel Media Ministries banga ai kublay vi iwe puai baro agarteng u Jisu banga da kermen banga da ngetu ke ni ke sngi kalong ke sngi ke bala kerku vi haga kerteng u Jisu Christ. Bagani kalong ka jing bentip bala syai ke sngi kanan ke jing duai na ke benta ke jela ba nam ta ke rihi borok kawai kum tangi invite ving khot sung bai pi ke jing it ya ka bafini wan lang sing ke jaka hang ni ha open nong thamai nong kriam ha ka prayer center jong ka potnet ke jing duai kan sedang kendai siteng men step la syai ke segi khat santrik agas arajar ar pausan humility bani ya kendo lang bani ilang bakom jo ngakwa banong ipi ki bamla banwan sengo bahaban yes no ktilang nagying kesem ki jungpi nagisnong ga bapi don nagisnong ga baper hagini ki jing duai ya ka bangin sabu kawai hadin kawai mat tran kur kui pi ba ne ka por nga kwa ban puli na ka ktien ga jong play but krendo ini ka subject ya ka bangala ai kerteng ka ai ke jaka ka barus pa tam hang ne perthai ka ai ke jaka ka barus pa tam hang ne perthai fitnam kidon ki jaka ki barus pa Bagidan ki dawyong, kidan ki parksiar, kidan kita ki parmau, ki par, ki baper, kidan ki par uranium rumah, ya ka bagi laban ti, ya ka bagi laban punon kam, ki uranium ki berem dor rota kata, bat ngakaan kli fi ka ni ka skipat, ka kita ka jaka, ka berus pak tam ka badon, ya kita ki mar ki berem dor tam. Setiap kita, kata ka jaka, ka ba dan hakeleng ke perthai bagi kita ki mar koridor em kita hakeleng ke perthai haki jaka bo per tangan ni kasih jongiram ki bona kita lajan man laki snong se jan man ki jaka ngala benong bagi kita ki jaka am ki don ya kita ki mar ki bo koridor haki jela jongi hari India keleng ke perthai ki don kita ki mar ki bo koridor ya ka ba ki don hangta la tep angta, la bu angta, ki ba kodor ba. Pistep gede kita. Kamne ke beneng yo pi ong gede ke beneng na ong pi kidan hakane ke jela ke jungi kidan hak perthai keleng setelah kedan kita ke jaka. Ba gene ke jaka gede ke jaka ke badan kini ki mar ki ba kodor. Ki mar si ki ba remdor do kata. But kita ke jaka ya ke bangak kwa ban keren ke singi ke lom jing tap. Pitep akalum jing tap dan shibun ba ki mar ki ba kodor. Ngamong ba habat tap kitap ya keksiar na dan ki tap ya kaliru ngamong kita. Kita ki mar ki ba kodor ke bala tap alum jing tap kedai ki jing ai ki ba kodor ke jong blai ya ka ba ula ai hau brio. Ya ka ba brio u khlem la ban penon kam. Bat ha ba yap u tap lang kita ki ek baro. But hangta ki don ki mar ki ba kodor ki jingla ki gifts ki talent ki jing ai ki jong blai ki ba crow. But kam tam tep ke jing ai ki ba crow tam ke jong blai ke de ke jing penim. But la tep ru ya kata ke jing penim halum jing tep bon ba tep bagi breu ki yap rengkat ba ke jing penim. Balai ngakran ni kata pihak ban stu ini ke bai. Balada pilayu ya ke jing penim ke jong try Kam day pi ban shuhun ban yo tang haladi bat anda pilayap pitep lang ba kata gajing penem. Namar ba ka Bible ki thu ya kata ladang gipuli mo na u Matthias kani galenong ga ba arpusan kaya thu yang ni ba udan utau kenrat uba ai ya kita ki jing ai hakini ki syakri ki jong ngi yang ni ba dan ba ai mo ulai to banin kong ai santalen iwe ai artalen but you knew bakat do ai shitalen but onda bul ai shitalen ong bapi chini ngan lek syakata ke jinglek ke bakham jingai but ngan sawan pat ban shim jingken ya kita onda ngalawan to ka kwan puli kene ke pon do khot ke bakat nrio ko ngom ni onda komta utau bula yo diang iki santalen ulalik kai yaki but ulapen man yaki we ki santalen kum juru utau baar utaru ulayo nong kiwei pat ar utate ulayo diang yakawei ulalek ti tliu ha khendo ba laburi no
ya usbai ukan rat jong u. Tionda la kamslem ukan rat jong kita ki syakri u ya khen bat ki. Anda kumta uta belayo diang kisantelen ulawan bolawan lam kisantelen ki weipat kitalen. Ula ong ku kenrat mel ai nga santalen nak mi ngala yo nong santeli ki wei kitalen. Ti kenrat jong ula ong u ba me u syakri ba u banget. Melaminat aka bekendiat dan bu ime halor ki babun. Tu kilik no sepok ke jingkemen u kenrat jong me. Uta bu yo ar diang kitalen ru ulawan bat ula ong ku kenrat mel ai nga artalen hakmi ngala yo nong arteli ki wei kitalen. Ukan rat ul ong hau bahame usyakri babha babanget malaminat haka bakhendiat ngan bu ia me halor ki babon tu khilik no sepok ke jingkemen ukan rat jong me ulawan deru utabulio diang ya kawei katalen ul ong kukan rat ngalatip melong briu ba bat uba ot nak ba mem shimla bet berba lum nak kata ba mem shimla pensapret kumta ngala septieng ngala buri ya kitalen jong me aga kendau hakmi melayo yala ka jong kunrat jong u te ulay thu bul ong u me syakri baman babalhia melatip banga ot na kata ka bangam shimla bet bat ngalum na ka bangam shimla pensapret kala daya me namar kata ban ayus bai jonga ha kiba aisut bahaba ngawan tingan yu shim yala ka jong bat ya kasut. Namar kata tu shim no na ui ki talen tu airu au tau badon ki shipo talen. Na ba wei ubadon on ai. Un yo ye ka badap tamru. Henry na tau bom don wat ya kata ka ba udon ro an shim no na u. Batu bret no itau syakri mementoy. Sya ka ba dum ka ba kam jengai hang ta on long ka ba linyar bat kum dat beniat. Ni yang ni ba utau yo asan ula kayi yo asasan uba ar kayi yo asaar apa ki a jingken ki ada ke jingkemen bukrat da kemen no kata kata ong kilet no saya kata ke jingkemen ukenrat henry uni uba yo tang kawai da uyo tang kawai haga jaka bon kayi henry blek tap saya kendau ndalawan ukenrat usai na kata ke kendau buang shim no kene ke jong me nam shim la pelut ya ka shim ya kene ke jong me medeu kenrat kuno senan mo medeu kenrat uba ot na kata ka bam shimla bet uba lum na kata ka bam shimla pensapret ukno sni open ban ya kenrat jongu bo deu kenrat ubu shim klem da ai ne bu ot ya kata ka bam shimla bet lum na kata ka bam shimla pensapret ngan trish ta mangani ulum ba me kata ka de jingmot kenrat du pitar eu ong balai mem shimla ai kata ka sbai mo mi yo tang ka we ka sbai mi yo tang kata ka we balai mem shimla ai sut no eno da kata ka ba mem yo at least habanga ngawan ngan yo ya ka jong ka try bat kum ju ro khendiat na kata ka sut ka ba mem khai me khlem le e ka tar ti kum ta try ang nga de uta ba khlem bat am nga de uta am ba khlem pen saprat kum ta ang ai no e ka to ka jonga ka ba dai ka jonga ba ya me udah kot syakri ki jong ong me ba de syakri ba mentoy brat you Shatai shabatum shabatat beniat. Syakata ke jaka ke balinyar. Ke jaka jong ke jingkortet. Bat kata ke dai ke jing shisha. Akwa aban ong ifi ke ne kesengi. Baga jaka ke ba remtam. Ke jaka ke ba bun kita kispa. Kadai ke lum jing tap. Marbun ki beriu ki bala yo wat ya ke jing penim. Ki klem la. Ban aino ya kata ke jing penim. Leban kayi kata ke jing penim. Syaki wei pat ki ba don kam ya ke jing penem. Tadeng ta kwa abang fi ni kesengi. Lara pila yo ya ke jing penem. Yo ya ke gift yo ya ke talent. Penon kam ya ke ni baro na kamenta kaburam ke jong blay. Namar utrai un sawan. Balara piyap rengkat bak ni kitalan. Piyap rengkat bak ni ke jing ai. Bak ke jing penem ke jong blay. Piklem le ya kata. But anda filayap la tap ya pi pada ka sngi ban shim jing kan pi mi nang ta na ka jing tap yong try mal ai nga jing penem hang ne ngadon bu try wong unda bitar o ma khlam le na ka jing penem ka banga ai me kan mau ni ka bu jisu ong ya baro ki senran ong kile chika perthai ban yalap ya ka gospel saki ben rio baro mut ya kata ka ba pi pila yo ai haki wei lada pi pila yo
samlang shakiwe lada pilai don ya ka talent ka ba penle ki nam tau try pi rai pi tem pi shot pi money pi le kano ya kata balada fila yo ka jing penem ya lap ya kata ka jing penem ya tholang ya kata ka jing penem rau blai la kar kui ka spa la kar kui vi ka jing dan jam pi klem le kata pi hawa pi ya pi tap lang ba kita gi ke baro am kwa ban ong fi la klem le nam tau try am u try un shim jing kan ya kata but unda bitar hado kata yo pi ong me ot na kata ka ba mem shim la bet kan mau bu blay ula da bet ye ba crowd na ke ba crowd tam ke jing bet ka de ke jing penem ya ka ba ula ai fi but habu ula bet un ot ya kata u kmi lenti man na pi un yo ai ki so shibun ta da jisu ong nga dei manga wei tau ding so wan but la da fi sno anga nga kmi lenti fin sai so but la da wan wat itu ki so la da u sham ba ta ki tenat ki long ki bayam berat no kita tenat hading no bre ubam saiso ubam le ubam mi what happening bula long kristan what happening bula temen na ka jing long kristan reu klem le na ka bentau trayam utau bre la tikna bet udai usyakri bam mentoy usyakri bam man ya ka ba ansa bret no yu ha ka pong geding ka besyar kai palat tading tam maktin jublai ong iwan lengkut ngin leit lengkut kay kita ngiwan lengkut ngim dan but habang ngin leit ru em ngin leit lengkut sya ka jingtep kemudian kay ka bangiyo akan ka pertai da ka ka spa ka pol da ngiyo ka jingnang ki talents ki per kam tam ngiyo ka jingpen em habang ngin leit chulum jingtep em ai bangin leit tli chulum jingtep ndai bangin leit tep lang ba kita ki jing ai ki bo bleu ai ngi na sunat abang puli ka ni ka por em yo apostol Paul u Paul em u yo ya kata ka jing ai ka ba crowd plat no blay uyo ya ka jing start ula yo ya kata ka jing tep uyo na dong shadong but kam tam uyo ya ka jing penem uda isham shi sha yu Jesus Christ but abang puli ka ktien ka jong bleng i hang ni shti ka ar so Timothy wang ni kanil nong basaw de khot man ri ko ong namar yanga la the no lepa kum ka jing ai ngo di makata ka por ka jinglet jonga kalajan wong la the no lepai ngakum ka jing ai ngudi kamot wong ya kata ka banga ngadon ngala the lut yela de ya kata ka banga ngayo ngala the lut api ya kata ka jing tip ka banga ngatip ya kata ka jing ai ka bo blai lo ai nga ya ka jing penem ka bo la penem ya nga ngam shim la buri tang haladi ndai kata baro ka banga ngatip ya baro ka banga nang ya kata ka bor ka jonga ya kata ka jing ka jonga ya kata ka jing penem ka bo blai lo ai ro ngala the lut api but ya ka banga ngan lek kum uta ubatli ngakwa ban puli ka ni ka por mana Filipino no ba ar khat nyo Upol Ukraini ka tau ong biang kum ni ong ba hoot wat lada la the no inga kum ka jing ai ngo di ha ka jing knya bat ka jing shakri ka jinget jongpi nga sngo kumen bat nga le kumen lem bat pi baro ong hoot wat lada la the no inga kum ka ta ka jing ai ngo di la the no ong mo ko ai ha ka ta ka jing knya ngal dep sacrifice la di ngam shim la bu ye sho ildi ngam shim la tengka ye sho ildi kai ka bang yo kai ka bang ngatip ngala the lut shapi ka por ga jonga ga jim ga jonga ka na dong shadong ngala the lut api tading ta wong ba ha ka ta jingkinya ba ga jishkri ka jinget jongpi kamu namar bangala the pi yo ye ka ta jinget baru wong ada smokeman ngile kemen lembat pi baro wong ba ngada smokeman ni kai bang yo nga share lang i kata nga the lang i kata mangala ay lang siya pibat ngalom siya kum kata ka jing ay ngo di ya kabala the lut na kabenta jong pi tadi ta Paul Ukraini ka taong yang lasa na pna lembar ukris penban nga im Henry om syo mga ba im re Chris ba im po jonga kamur wong lasa na pna ngamdan ay syo ngalayap ba ngamdan ay ru bagata ka day ka jikai ya kabangi day ban but nuksa na ka jingim ka jong Paul but Paul ong gini kintian nga stutunat na ka shiti man kong ka jong ushi koren ka lanong ba khatway ka khot ka man kong ong komni to long pi kinong pertho but ki jonga kumbangaru jong Chris
Tolong pi kinong perthubut ki jonga kumangaru ujong ukris. Pi ujisu abuan sini ke perthai udah penterlilu di eke baro. Ya ke eke udan ula telot ula ailot wat ya ke jingim le jongru ula ailot kum katak jing aingo di kanang bangin long kita ken ki balakerku da ke jingim ke jongu. Ula pentelil dia udah ai tino ila ke jingim wat hadu ke jingyap oi ke jingyap ke ding penaken. Ya ke eke udan ula telot angi. Ula ai la ke jingim ula pen mi ila jong ke senam ke jongu bat shimla tengkai syuru na ka benta yela dia. Kata ke jinglong kaba upol ru yo na Jesus Christ bagade yang ayo piru bangin perthubut ya upol kumba upol perthubut ya Jesus Christ tadai tala da fila yo ya ke jing penem wat ai ba fin set tangala deal ni awat ai tang ba fin comment tangala de kadai ya piru ban samlem shaki way pidi ban pass on kumba ya mare ries ma hagado ka really race udan to beton ma bish ai beton ki ai tu ba ki shim tu baladap tu la i no ba tu la sange no andre kita ki ban mare kenang mare ba kadai ka tayang ngiru abang la yo ka gospel ai lang shiki way ba la de ka pori fi ban like film dan asia ba fi like thali shalom jingtap ya ka ba pin yo ya kata kabau jisu ong gini ki arngot itu menengkong bar kilet no sya jing menu kenrat jopi kum tak yo rong sya beneng namar bakila pentli ya jing penem kat baki dang im hakane ka pertai kila ai no sya kiwe kila hikai no sya kiwe bat kum ta habaki kilet tli utrai ong bhame usyakri bo bham la minot ka bakhendiat ngan ai me ha ka babon hoi ke jing alap ke jong ikam dei ka babon kam dei ka ba shisha ka ba ni ka ba do kata ka dei ka bakhendiat nei namar bangla theno ya ka bakhendiat kat manginang im ngin yo ya ka babon ya ka bo trai ukular yangi ha ka jakai ka bo lapen kre ha ka hima ka jong trai ka kuing ni ka por mentang ngit fio men sim what ai bakal lum jing tap kan dei ka jaka kaba dap da kita ki mar ki bakodor wat penrus pa ya galum jing tap ngakwa banong ifi ne kesngi wat penrus pa ya galum jing tap ai ba fin penrus pa ya ga beneng ba pipi yap kidan shibon ki mensim ki balayo jing em beneng ban ngadwai bo blain kur ifi un persla ifi nginda dwai ne ke por ga bamenta try ngo ime ko pa ne ke kobor mo yo pediang hai ne ke sngi ai ben ki kon jame kinom long tang kinong yo sngo ne kinong le ik tien pendap ki dum sim ko pendap ki da ke bor ge jom me try ne mar dal di mla ban le ik tang dua inga ku igini kon jame way pi way go try bekin long ki momento ya ke hima ge jome kin long kinong kit tin sim gi jome kin long ki breu go try habaki let no ne thai kin lit thli shalom jing tap da bakin kit ya ka spa shabeneng blai ku me ko pa ni ki kon gi jome i way pi way go try kin long kinong bot kinong perthu bot yo pol kombo pol perthu bot yo Jesus ngadwai ngada ku ifi way pi way baro ngene ka sngi ko long ka sngi bala ku o try mun sim ko na pen sla ifi baka mission jong pi ngene ka gym ka long ba pen lut no ya kata ka pi la yo ya ka talent ka pi blay la ifi la fi nang ban tem ban ruai ban le ka no le kata baro telut nakabenta ka buram ge jong tribe and job iki min sim ban wala mi ki shi hima ge jong blay na duai nga bless vi le ga spa ka po ge ege pidan le nakabenta jong tribe pagene ge jingem ka bo blay la ifi telut nakabenta tribe telut not iki eke baro bangada duai bhaga kerteng ge jong jisu pin long ki bala kerku hakerteng jisu duai ngapan pediang ru igani hakerteng jisu amen amen try na kerku ifi ngin second do biang la shai ge sngi haka jing duai lang ya ka finwan haga por kandai steng hang ni ha pa nong thamai nong kriam haga presenter jong ka pot wan ya wer lang ki weru ba fin ya wan sing ni ka jaka ngi duai makal bu trawi lang blame ku ifi ngin second do ka bless bun amen so swimi don halom jing tap las panna sop hamta jing su si ha kayem jong kameri pat kamartha jisu ulok bait ulong banom eno shisha kapor kalong kadai menta unle yaki kamba so sini don halom jing tap las panas so hanta jing su si ha kayem
lino minta jing do jing kermen jing snosi hamta jing yap ham do